Lingba kanika channel jong kaseng samla ka khasi Seventh-Day Adventist Youth Federation. Hakar kom ka bakar pang ha ka kateng ka jong Jesus Christ ngi ai kublay ban ngi priang subhai pi paro. Ka khubor ka bangi kwa ban sam she pi paro kham tam ki khon samla jong ka Balang Seventh-Day Adventist kalong Kaei ka Pathfinder ka bamut mapidon ka bantip syabhang Kaei kini ki Pathfinder shuai kata ngi kwa ban pasuthu shapi ya ka history ka jingsdang jong ka seng samla bat kumnoru baladon ya kini Kaei ki bangin si pule syabhang ka Pathfinder armut ki khon samla jong ka balang o Harry Fana ubadang kanyosnem karta bat uluta varan ubadang khasausnem karta ki jiplut ya kapo bani duai lang ba bani perkhat na kapta ki khon samla jong ka balang kumno ban kring yaki ban khamjan sha opres kini ki arnut kile fliu jumut ha ki wedi ki khandaingut ki samla shenrang ban ya donno laka seng jong ki samla bala kinokit kam aseng house nem sheja praspa nyopu khunda ya kanika seng samla bala tep kateng hakituki por kom ka Seventh-Day Adventist Youth Society lengban jong kini ki armut ki samla lambat ki khandaingut ki samla shenrang hadin lambat ki samla kanthai ki balai kitlang ya kalungkor hakakam utrai hakakam jong ka seng samla long ba ka seng samla kada roy kerhai hashtulup ka perthai jong ka Balang Seventh-Day Adventist bala jutibru ya kini ki samla hakini ki sengi Adventist Youth nadu usnam sheja khandai spa nyo ka Balang Seventh-Day Adventist kelas dang ban penjana syuk-syuk ha ka jingshakri ki khon samla da ka bathau yi ki program ba phe bat ban buru ya ki tanap trekam department Milton Alikern bolong nongsham ya ka Pathfinder ulalong ru director banikong jong ka youth department ka general conference jong ka Balang Seventh-Day Adventist hashtulup ka perthai officially la itu ya ka Pathfinder hapoh ka Balang Seventh-Day Adventist nadu usnam shejar khandai spa sanpho ya ka jingtrekam ka babnia nangni shakman ngikwaro ban pasuthu shapi baro ki khon samla khamtam lengba kanika channel ngi promote pa phenseng ya kini ki matrekam hapoh ka Balang ka jongpi lengba kanika Adventist Youth Ministry ipen yapi kadur syabhang ki samlarit ba ki samla ki balak khamsan laong ba sausnam haduk naisnam ki hap ha ka Adventures Club shipo haduk khasan ki hap ha ka Pathfinders kan riu hadu arpoi ki hap ha ambassadors nangta arpoar hadu laipus nam tam young adults kidon hadu kumban riu tuli ki great ni ki kyrdan hapoh ka Pathfinders she post nem karta lakhot yaki da ki friends karong blue kawaisnam companion red kadasnam explorer green kalaisnam ranger silver khasausnam voyager burgundy khasansnam guy bat karong kadei gold kathong jong ka Pathfinder kabang ye puli menta kalong papidon kam bantip balai bakani ka Pathfinder kadan keleng sedong ka perthai jong ka Balang Seventh-Day Adventist hapoh ka youth department
kaban kong ban pen itu iki kena ki samlarit khambha ya u Yesus Kristus kabar ban penyo iki program beper ban ai jika yeki bakin san haka long renyang haka jengmut jemberkat haka jeng bakjam sim bad haka jeng dei bad ka imlang ka salang kabalai lengba kini ki jeng ai jingkai kinla ban yalam ban trei haka kam balang haka kam ka jong blai bad kham tam ban walam yeki wi kimesim sha u Yesus Kristus ka Pathfinder's Club kadon ya ka emblem lani ka logo kidon ki rong bat ki jingmut haka rong sao ka tho ya ka jingkhendu rong li ka tho ya ka jinglong khut rong siar ka tho ya ka jinglong bakansai rong blue ka tho ya ka jingkomo sim ka bomot bakidon ki jingmut kiba kini ki samlarit ki baidon benta ha kani ka tanat trekam yo shibun ki jingya dei bat ki jinghikai kidon ki uniform ki itanat ka leng sodong jaka berthai baki samlarit ki khon samlan jaka balang kumnu ba ki jupong bat ki penankam hoi kidon shibun ki jingbatai ha ka baidei bat ki uniform Hakasi jentia conference yengiru Nidon ya ki Pathfinder's Club ki baper ha ki balang keleng sodong jong kani karilum khasi Bakini kilong kidur kniat ki bangi pen isyapi Ni kwaru ban pesotho isyapi ba ka Pathfinder kadon ya ka aim ka mato ka pledge ka lo bat kajunwai pat hagri po ikwa ban pesno shapi khniat ha ka bade ka junwai jong ka Pathfinder Oh, we are the Pathfinder strong, the servants of God are we, faithful as we march along, in kindness, truth, and purity, a message to tell to the world, a truth that will set us free. King Jesus the Savior has come.